ki khubor ka bate Cctv ka umdi basnyam bak penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Hnyf National Youth Front Southwest Khasi Hills District hapo ka jelam jong President uba Shining Star Wanyang ha ka kharpratrek unailur arjar apsan ki lai kendu yu Subdivisional School Education Officer jong ka Southwest Khasi Hills District ban penken mau halor ka jingtho ba ka sengkal IT nadu ka arpsan trek urampang arjar apsan ban pentigna ya ka Shngaiñ jong ki Khynnah Skul hapo ka district. Hau kerwo keseng kalong baka Dawa ya USDSEO kalong babaro ki Skul ki diban bu de ki security guard hapo ka palau jong ki silem puli bat ban Pyndait ru ya ki Cctv kamera la kalong hapo palau ne shabar ka palau Skul bat baka jingrung jingmi jong ki Khynnah hapo Skul kan long ka patikana ringkat ki bahaying hasam nagabanta ka jing Shngaiñ jong ki Khynnah hapo Skul hapo jong ka district hibro kawai nomor ba wi ki kisni ki bamanta ki babun hi ki jingjia ki bajia ha ki babun ki jaka hapo kan jong kari kasi jungi nagmanta ba ka jing sniu ki bami nakawai kasni shikawai pat bat mantaru hagan kasni ki manta ngilwan budin ya ka ban nakaliang jong kaseng kala wan ga ban ai jingtho ha ka arpsan tarik jong banai baar jong nusnam arjar arpsan bat hagan ka por mantaru ngiwan ban budin nakaliang jungi kaseng knang ba nagaliang jong office jong ka education kan le ikban kam nagamanta bakan tha yaki school baro hapo jong ka district bakin bu yaki security card lane yaki banbu yaki CCTV lane baki nohikai kin pengor bha ha kebeder kat lem bat ki Khynnah Skul ki ba hapo jong ki school ki jong ki knang ba hagapor ba kidon hapo Skul kinlong ki Khynnah ki Shngaiñ bat kanomdon kanu ga jingjia ha ki Skul jungki amar ba anda la dep banjia kemat tusu la dana kaliang jungi kum kini alam jong kaseng lani kum ki pajba nong sosionong jong district ba kindang le na kemata jongki tinrei menta pade kadai ka jing kersutia na mata jongki Skul hapo jong district bakin simkhia nagamata kane khnang ba nakaliang jongki kmiki pa ba ki pa ki Skul ya lag jongki khun hapo ki Skul kandon ka jing Shngaiñ na kadon ka jing Shngaiñ namta ba ha kapor ba nakaliang jongki ki bo ya ki khun ki Skul te ni kitu nakaliang jongi kum kaseng ya baro ki Skul hapo lag jong ka district ba kin sim bat kin pengor ba ha kapor ba ki Khynnah kidang don hapo Skul kanang ba kanom don kanu ka jingjia ka basusi nakaliang jong ki Khynnah Skul te nakaliang jong ki kaseng hagan ka por ka bamta ngiwan bar budin biang ya kene ka jing ajik tho ka jongi hapo jong ka office jong Subdivisional School Education hangne po magruat ka ka headquarter jong ka district te nakaliang jong ki kaseng kitangini banta nakaliang jongi bangiwan ban ai biang ya kajing tha jongi ba kindai ban simkia mardor ya kene ka banta namar ba hagine ki banai baladap imsimyo ya kanu ka report ba kana galiang jog office kaladap ban trikam te kene ka por mtang ilong ban hukum ya office ba kade ban le no mardor na ka kajing Shngaiñ jong ki Khynnah apo jong ka district ka jongi hi bro ko bai